Kani gede ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kesan li jana kimat bakong san jong ka khubor ka song jing rap bisa ka ba arpo lak klur tengka jong ka Atmanirbhar Bharat kalong na kabanta bantay bet ganti ya ki banta ki bala ban wan ra jing ni laong ka menteri pelatengka ka Nirmala Sitharaman kiu ka jing don ki ba yo e ka jing pang COVID-19 ha kari India sa da lai hajar sans pa arpusan ngut ha ki arpusa kuntai ki bala let bat yap sa shispa arpu arngut yo on phai ying ki nong Meghalaya ki badan shabar jong ka jilla bat shakleng ki jilla jong kari India ha ka ba ka kunun ka maning kong kalami na Chennai nin kami ki khubor ki babnia Menteri rang badu kari Narendra Modi ula penbenai ka songjing rap pisa ka ba kerpang ka ba kot shaka arpu lak klur tengka ka Atmanirbhar Bharat ka bamot ka India ka bala ban shania ahladi da ka ba uloong batang nang ba ka jing shania ahladi kalong kalenti ban pinskem ba ka spa asnem ka ba arpuway ka di ka nong kanti jong kari India haba ajing kren sikipa nong song jong kari ha ka si baar Menteri rang badu ulo kedo ba ka ni ka song jing yarap rengkat lang bat ka jing penbena ajing yarap pisa bala depshen da ka sarkar India ha ka ni ka kep bakta o COVID-19 lembat karai ka bala shim da ka RBI kilong kita ki bala kentup hapo ka ni ka arpulak klur tengka ka bala jan di rengkat bat shipo na ka shispa jong ka GDP jong kari India Modi uloong ba ka menteri pelatengka jong ka sarkar India ka Nirmala Sitharaman kan sa ai ye ka jing batay ka papnya halor ki ki benta ki ba on kentup ha ka ni ka song jing erap ka ba ula depen bena haba phai halor ka song jing erap pisa Atmanirbhar Bharat balapan bena do menteri rang badu Narendra Modi ka menteri jong ka pelatengka jong ka sarkar India ka Nirmala Sitharaman hadin ke jing yalang ke bala penong nin ke sengi hani Delhi habai keren ni kinong patai kubor ke laong ba ke jing pai kemat ban penteri kam dia ke ni ke song jing yaram kalong na ke benta bantai ya ki benta ba per ki bala ban ajing mi ya ke trei ke kta ke khendau ke siam ka liquidity bat ke lo ka Sitharaman ke laong ba ka ni kan kampen bha bat pensing ya ke kam khayi bat ke laong ru ba ka thong jong ka self reliant India Atmanirbhar Bharat kalong bantai bat kanti wikilat pen mi pisa nakish nong ki thau shaki yeu jong ka perthai kani ka menteri ka laong ba ka thong jong ka self reliant India kata ke India ka bala ban shania haladi kam mut ban dekat no ye kari na ka jing so ba ka jing dei bat ka perthai henrei ban kanti ki kam bat ki jing trei ba kari kala ban pen mi bat ban pen priang ye ki shakaleng ka perthai Salai hajar sans pa arpusan ngut gibriu la penti kena bakila yo novel coronavirus hagari India hakini ki arpusa kunta ki bela let kabala kenti ki jingdon gibriu ki bayo pang COVID-19 hakari shaka nyupu sa hajar arspa prapo ingut Menteri ketenat ka kot kya jong ko sarkar India ong bakat hadu menta gibriu ki bela kot na kani ki jingpang kilong arpusa hajar lai spa prapo ngut kabala kenti ki jingdon ki bela kot shaka lai pu ar point pra na ka chispa Hakini ki arpusa kunta balala ki balayap na kajing pang COVID-19 kilong shispa arpu arngun bat habakhen kelum ya ki balayap baro na kani kajing pang kilong hajar sauspa khat sangut Menteri ketenak donor jong sarkar India Dr. Jitendra Singh uloong bakathan stilam mingi jong kari kalong kenuksa kabakiwi kithan kila banput hakabe dei bo coronavirus Habakren haka All India Radio News Guwahati haka program ka bakerpang nin kasi Dr. Singh ula yero e kajing long renti ba kajing ko ango jong kibri jong ni kathan ya ki kendon jong lockdown kabalala bante lakam ya kajing sa priang o COVID-19 haka than Dr. Singh ula pentip ba sa sanspa klur tengka lamang da ka sarkar na kabantaban kanti ka project kanti ka kot ka kya haka ni kathan hapo ka NESIDS bat arpusan klur tengka lamang kerpang dakat nak dona haki jing trei bente lakam ya coronavirus hakat hanj de lamingi susu ni menteri jong sarkar pedeng ula ongru bakat nak dona kala ajing kersan pura ya ki samla puli jong ni kathan iberan shabar ka jela ban yarap ru ki
Kibalong kinong tray bela ki besakut sabar lakas nong banwan pai ying no lengba ki rel bat ki bos. Ka Sarkar Meghalaya kala pentit ba na kajing mi binia halor bun tili kajing kerpat ki belawan na kiriut men hakabai day ba kajing syam jing e kajong ki ban yo e ki pas ba ki don kam na kabenta ba ki mi ban le shim dawai ne na kabenta ki wi di ki kam ka Sarkar kala betha ye ki deputy commissioner ba kin penmi no da ka hukum ban kan thop ni ban pelat nyo kiriut men ki bala pelat ripus nam kata na kajing habdon ya ki curfew pass ni ki pass ye ki kali ki jongki haba ki mi le jinglen kiriut men ki bami na laying ki don kamban ra ialah ka identity card ka badan dur bat ka badang trekam rengkat ba ka sernat pensisai kerta ka jongki la ong ka khubor na ka Sarkar hakawai pat ka hukum ka Sarkar kala ong ba ki DC kin pendek ya ka porplay ya ki restoran ki cafe ki dukan sha dukan ja bakin penya yo wila ki mar da ka balik penpoi sya ki tengkong yeng jong ki brio kadi ko kubor kawan sapina ka All India Radio Shillong ka jingwan penpayeng ya ki nong song sunong jong ka than stela mingi ki basakut sya keleng ki benta jong ka India kala sedang ha ka ba ka rel ka badengkong kabanwan kit ikinong song sunong jong ka Meghalaya na Chennai kalami inin kamiet akapor kandai beje. Usembut Menteri Rang Ba ka Meghalaya uba pres tun song ulo ong ba kumba 10,000 ngut kinong song sunong jong ka jela kinwan na kani karel kaban mi na Chennai bat kinwan poi Hagwati haka khatsan terik katala syai kasngi. Kakenuan ka ba arpat kanwan na Bangalore haka khatnri tarik menta ubnai jemang bat kanwan kit ye 10,000 sans pa angot kinong Meghalaya ki banwan poi Hagwati haka khat pratri ujemang uba tensong ulaong bahasa kawai de karel kan mi na Gujarat banwan lam ya ars pa arpusan ngut kinong Meghalaya salasnong kaban poi haka khat nyu tarik ujemang Chief Secretary jong ka Nagaland ngan ong biang itu Chief Secretary jong ka Nagaland utem jentoy uloong ba ka Sarkar Nagaland klasandur ye kisin jam bakan shim na kabenta banwan lampat ye kibriu jong ka jela Nagaland kiberang sakut sabar ka jela da ka bakmi bini aru na bun kiliang kata na kajing duna ki jakan ni ki yeng ki banbu pensyong kerpang ye ki haba kilawan poy ka jela bat ru ka baydey bat ki wede ki jing don kam ki baka jela ka haban penbiang utem jentoy ulaong ba hadin ba ka Sarkar India kalapan benaban penteri kam de ki rel ki bakerpang ban let on yeng ki briu na Delhi bat ru ni ki wede ki nong ba jong kari sela ki jela trai ki jong ki kalapan kulma jumut sibun ye ki bor penia jong Sarkar jela bat menta ka Sarkar klawat de ki la klenti bat ki rukom sandur thamai ye ki jing pen kre hakar kom ka babiang bat ka bayat bet ya renti kat kom ka jing dawa jong ka kam Sispa Andrew pukundai ngut baro kinong Sikkim kibala sakut syakeleng kibenta jong kari na kadaw jong ka lockdown kilalit poi pat sela ka jela bat kat hadu menta kibala yo wan pai sela snong kidan syajar sispa arpu arngut leitu ko kubor Sarkar na Sikkim nen gesngi yakini gibri lawan yelam lemba ka snong Siliguri da ki bos kibala peniak rak Sarkar jela hakasi baar Sispa Andrew lawalam lengba ka Rangpo checkpost bat Andrew penrengut lengba ka Meli entry point. Yakini kibriula le ek screening da kinong tre jong katanat ka kot ka kya. Baro Andrew jar khandai spa arpu arngut kinong Sikkim kibasakut sabar ka jela kila ai kerteng bat register la die haka portal jong ka Sarkar. Banlit paino sela yeng. Kada du menta ompak dan iweru hasikim iban yo ekajing pang COVID-19. Menteri Rang Ba ka Meghalaya o Conrad Sangma henen kasngi ula penpaw ekajing kermen baka kul India kan penmi ekajing betha ka badan kam bandi lilam ya arlak metric ton doyong nakalaipu arlak metric ton ka badan menta. Habakren kinong patay kubor nen kasi Menteri Rang Ba uloong baka kul India kalapan ya katuk ani gijing pensay bat lapan long ya gijing iplijing mud bat Menteri katanat ki kam doyong ha ba hadin kata ya gijing terwa la ajing menjur ukonat sang ma uloong bahapo sipru ngile si on la ban penmi no ya ka hukum di lilam ya udoyong haba nakaliang jong ka National Green Tribunal kala ajing menjur ban di lilam no ya arlak metric ton udoyong nakathop ka badan laipu arlak metric ton
Ka dorbar mang tengka bani Songbyang jong ka yin robar thau ai ka Meghalaya kan long nadu ka arpo teri ujemang hadu ka arpo teri ujemang arhajar arpo. U Commissioner and Secretary jong ka yin robar thau ai ka Meghalaya u Andrew Simons hakasiba arlo pentip ba yaki kam ki be dei ba ka sarkar ni ki government business oni kren haka arpo bar ka arpo we teri ujemang ba ki be pat ki ba ha ka private members business oni kren haka arpo teri ujemang. Kat tu kini ke kubur lakut ke Belawan Sepi na ke All India Radio Shillong.